da ka jing seo khia nga kren ne ka video ka ka ba ka thong ka jong phi kum ki pai ba sa phin phai khmat chano phin thep ya ka vote ka jong phi wat chu sngo be na kata wat chu sngo wat sha pan be ya la de ha kata ka jing ya la election jong no na kine ki party ki ba pher ki ba Shupin thama ye phi ki ba shupin be ye phi ha man la ke san snam ha kata ka kom ya election ka jong ki hanre to ai ba kakti ka mon ka jong phi ba phin jet ya ka lawe ka ba pharna jong ki khon ki khti ki jongi but what snap ya kata ka jing kan tho ka jong ki ka jing ka dokti ka jong ki ya ki way sa ki way na way away hanre to jet da ka jing sao khia ka jong phi hanre nga noi phi ka discount sale kamla ban khe khlei ha kata ka sarkar wat ya ka sarkar meghalaya ro lada ka discount sale ka thaw ki ain ke jong ka bane dai ka khande ko chiap na bane dai ka e ta ka an jong ka jalla ka jong yang ka discount sale hanre poi ha ka sarkar jalla pat ka pen kedia e kine ki an jong ka discount sale ka man toy ayu ya ka discount sale kan don anong e philada don tang kata ka dustur phi shania kata ka dustur phi shania kata ka ajai kmi hanre kampoi chakata ka jai ben re ko jong e kan yo kata ka jing da kan yo kata ka jing lai lo henre kane he ka de tang ka an lada ke no ki MLA ki bawan rai ki an ki bakhlan ba ki wan rai ki an ki bas khem henre tang ha ka an kala ban em ka jai ban re ko jonge henre kata ka jing ai jai kmi ajai pa henre klem ki an kam don jing mod lada phi shania kata ka dustur le ka dustur kamla ban khe khle kamla ban da yangi henre tang ka an henre no ki MLA ki bawan rai ki an ki bakhlan ki ban da yangi ya ki der chisngi bawan wan telep yang henre to jid ki bawan rai ka an wat jid ki ki ba shukun tho ka se balap khlem da sna tho ka e kata kar kom ya kren ka jong phi tong snap ka jing kren ni ne beston iba shu pen thama ki pai ba na ka we ka sngi sa ka we ka por yap ka kam in bau no breu bong bong don kam shu ka discount sel hapo ka jela mekhala jadi ka mot ki ba kum kita ki cai breu pindai bansania kenal bahaya kata pindai bacadia nama hak discount sel no download ki kedon tik patik are haba wak kata haba mau pi ka jak ka khomro ka donde badier patenya ke jinyo jin korro ka donde hapa ka discount sel ngana orang pingin nak perkar ani ko me kira kini ki papi thamai panai syukwa pamannya kene no ekajat naki kene naki ege ke biskai balai bikwa balai tadi kwa bakne uman baca ya jongi ngong pi ngadu kapal ka sarkar perengong kung kami kejat berreu ngim jiwa hasla jofre ka kendeng hey ho ko ki pai ba jong ka mai rang ka si don ki ni parti ki benda imati ko ma do ki kwa ban penduk ban penda ngaya dia ta hot ki dhar dang ban tren ban om bangan simjai bangan om ilok jenga to solok ikme khon to seler pi e ho yang ai no ajat chom pi ko khon le pi e ho yang pa ai no ajat chom pi si papa tok kam lele di lisu perkat baik gitu gimana prak ngompi lisu perkat sudah itu ukpadu kasih kekemir de kasih terperu enggak diper kepapian sudah diangkat yang bernilai aman bertai pikiran kepapian sudah kebombian dari tangkawin lada en lapoi hakapateng kebakangan ni kebalang hati kun kesel, hati kun miau, lani hadu ki kun kenai. Katip kur ketika kamdon syu. Kenal bahaya kata. Katip kur ketika kamdon syu. Ndai kata. Lada om penban badu prestun un infra saas sedang nang ke. Utip ke yuk sai ni job. Rega upi ini mega do pete. Ya perkara yang kepateng jobi. Baka paten jongi kalong baka neka paten kapanuan ngiga keu kami tidak pandang keu harsha alaisha kata kadi kenorin jongi kata kadi kenorin jong ka parti NPP ngaku aban orang ya piko ke pai babe jong ka mairang gosasi whatsapp ya lambakla bagam ko ayo ban pembo
Bishar kapor kadandon bishar napi labsau bakaji persai ubah prestun kamade ngopi persai lem yaki lok kijor haki snong yaki tau persai lem yaki bahayeng dosen naman nana ngopi na isetin I tumbakiwan hakadur